Bad ngi kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa kane ka dukan. Bad Khublei ko Maria. Kawei na ki khynnah samla kaba ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba seng kam seng jam, kaba dei ruh ka fashion designer, textiles designer, ka ïoh ban plie thymmai ïa kawei ka dukan die ïa ki jaiñsem ryndia, kaba i la ai kyrteng Tyngkai, kaba don ha ka shnong Nongmynsong, Shillong. Ïa kane ka dukan thymmai la wan ban plie paidbah da ka Kong R M Kurbah, IAS, kaba dei ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kum ka kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang Director ka Bosco Institute, Father Jerry Thomas, ki bahaïing bahasem, ki nongkitkam ka shnong Nongmynsong, ki nongshah khot sngewbha bad kiwei kiwei. Ym tang ki jaiñ ryndia, hynrei bun ruh kiwei ki tiar ba i la lah ban buh ha kane ka dukan, kiba dei ruh kiba la thaiñ hi da ka kti ne ka hand weaving, ba kynthup ïa ki juti, ki pla, ki khaila bad kiwei kiwei de. Ka kyrteng jong nga Devyani Kasiw Dornamon. Te ha kane ka sngi ka dei ka sngi ba kyrpang bad khamtam eh ka jingsdang jong ka outlet jong ngi ka Tyngkai. Ka Tyngkai ka dei kawei ka outlet kaba nga dang shu sdang mynta. Te ha kine ki snem ba la dep ka la dei ka home base enterprise bad ka online enterprise kaba ngi die bad ngi thied lyngba na ïing hi. Te naduh te ki por ne ka rukom die, ka rukom thied bad kumjuh ne ka jingpynwandur kiei kiei baroh ngi leh ha la ïing jong ngi. Te mynta ngi don ïa kane ka outlet jong ngi ha Nongmynsong. Te nga kwah ban ïathuh khyndiat shaphang ka outlet kaba ngi leh, ka long halor jong ka kam thaiñ jaiñ, kaban kyntiew ïa ka rukom thaiñ jaiñ bad ka rukom thaiñ kti hapoh jylla Meghalaya, khamtam ki thaiñ Ri Bhoi bad kumjuh ruh ha kiwei pat ki jylla, ha kiwei pat ki district jong ka Meghalaya. Te nga kwah ruh ban pynpaw hangne ka Tyngkai ka dei kawei na ka outlet lane kane ka initiative kaba nga kwah ban trei, ka long khamtam eh na bynta ki nongkynthei, ki samla kiba don hapdeng ka jingduna kam, khamtam ha kine ki por ban wanrah ïa kata ka kam ka jam ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi, bad khamtam ruh ban, bad kumjuh ruh na ban, ka Tyngkai ka dei kawei kaba nga kwah ban wanrah ruh ïa kata ka jingkylla hapoh ka rukom riam rukom beit, ban kyntiew ïa ka tradition ka jong ngi, ïa ka culture ka jong ngi, bad khamtam eh ruh ban pyndonkam ïa ki jaiñ ba thaiñ kti bad ki jaiñ kiba la pynmih napoh ka mei mariang. Te ka Tyngkai kam dei eh tang na bynta ki jaiñ, hynrei ki lah ban dei kino kino ki jingshna ba la shna pynwandur da ki kti. Te khublei shibun. Khublei shibun ïa i Shuknor Pynïaid ine i jinglang i jingplie kane ka Tyngkai mo ha kane ka sngi. Te da kaba burom ruh ïa i Madam DC jong ngi ba don hangne, nangta ki paralok parajor, ki bahaïing bahasem jong i Kong Vianney, nangta ki kmie ki kpa bad iwei pa iwei ba don lang hangne. Te nga sngewbha ai khublei ïa phi. Te nyngkong nyngshap nga sngewbha ong congratulations i Vianney. Ngi la ïohsngew ka story ka jong i, kumno ka jingïaid lynti ka jong i ban poi shaduh shane ka thong. Hynrei nga sngewbha ban ong tang wei ka ktien pat ba uno uno hi u soh, uba soh kham ha trai um ju kham bang. Hynrei u soh pat uba soh kham sha kaliar, ynda phi ïoh ban kheit u, phin da bam ruh da thiang bha. Te nga sngewthuh shai ba ka jingïaid lynti ka jong phi kam dei ka jingïaid lynti kaba suk. Hynrei ka pynlong pat ïa phi kumba phi long kumne mynta. Te ka nang kitbok kitweng phi, phi dang lah. Katkum ka journey kaba i la ïaid, i la ïohsngew. Ngi ai khublei ïa phi. Ai khublei Father ba don hangne, Father August. I nongpynïaid jong kane ka jingïalang mynta sngi, khlem ïoh kem ïa ka kyrteng jong phi. Ila. Lai. Khublei Ila. Lai. Ai khublei ruh ïa kine ki rangbah ba don hangne, i Bah Jana, i Bah Kraw, ïa baroh ki rangbah ba don. Khamtam ïa ka burom ka leit sha i mei bad i dadi jong phi ba don lang hangne. Ai khublei ïa phi baroh ki khynnah samla kiba ïadei paralok bad i Vianney. Nga sngewthap da ka jingkmen, ngam ju kham poi kum kine ki program. Bunsien kane ka long kaba nyngkong ban don lang bad phi, phi long startup entrepreneur kaba ngi pyn encourage bha ha kane ka por, namar ba ngi shem mo, ngi don ha ka government, ngi sngewthuh bha ka jingeh jong ki khynnah samla mynta, namar ba ka kam ka jam ka duna, hynrei wat la katta ruh, ki don ruh ki programs bapher bapher kum ka PRIME, kum ka CM Elevate, nga tharai kan bha ba phi leit shato ruh. Ki jong phi, te khadduh eh ngan ïoh ban khot ïa i pa. Ha kaba nyngkong eh, nga ai khublei ïa i nongpynïaid bad kumjuh ïa i Madam DC jong ngi ba don ryngkat bad ka ïing ka sem jong ngi. Te i Father i don ryngkat bad ngi. Te ai khublei ïa phi baroh ki paralok parajor jong i Bayani, phi la ai mynsiem ïa i, phi kyntu kynpham ïa i. Te hynrei na ka liang ka ïing i, nga kum u kpa, nga ai mynsiem ïa i, in ïaid shaphrang. Wat lada i seng ine i dukan iba rit i, ïa i mynta, te hynrei wat kein ine i dukan ha kawei ka sngi in sa long iba khraw. Te nga ïa kyntu ïa phi ba phin long trei shitom bad minot, khnang ba phin ïoh ban kheit ïa u soh uba thiang. Te sa shisien pat ngam don shibun kyntien ban kren, te na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem, i don ryngkat bad phi barabor, ïa shaphrang, wat ju sngew duh mynsiem, wat ju sngew kutlang, hynrei ka ïing ka sem hi baroh kawei ka don ryngkat bad phi. Te nga ai khublei ïa phi baroh, khamtam ïa i Secretary Shnong iba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.